wishing you a joyful birthday, just like the day you came into the world. Ada kejikiman ke background nak belajar baru supaya warna nya akan dikasih ke jongga ting anyo panai kuborhi dalade bat kunjuru nak belajar ki kepada lang ni abang kejikul kui pi dan ba kan di kubor di siapa yang len saya kan di kubor ke balingkot akan di kubor ke balingkot kum kada kejis nunggu try ini len panai kejiro dan bagi jiwai ya ro tang kawai lagi arteli bagi lihat deh mungkin kejauh baik kebalingkot mereka lompat bagi kurkui hilang baru aman itu yang bertanya roh ya roh you cry hallelujah ya roh you cry hallelujah ya roh you cry hallelujah ya roh you cry Namar bangi yawan menyalek men, ting henry namar bangi digi kun kijong ublay, ting imlak dan da ay keburom shoblay, bat man ay kejiro shoblay, tingan ay kebor kebalikot, hakan ikasi nak kebentai alade, bat nak kebentai jong kibar, kebang kaban pun, bat nak kebentai jong hihi, kiba nak kebentai kajim kejong hihi ru pindah smooth hop ha, syafang kadikasi ha, kejong hi. Namar bon ha kibriu kim tip syapang kasika lajong lane kim tip syapang kasika jong kikun bat kani go kubor nganget kalong kajingkur ku ka bakrawi ka jingem ka jong hiaman de nan thai be syapang jing ki jong ublay bat ngin singa duwai pat kinyo ban duwai nak ka jonga ngarung an yo ban duwai nak ka jong hi bat kumjuru nak ka ya la de sine pek lang bat nga nak ka jing ruai sam kalanong ka ba nyaw kuwai kini kedekot ke bang hamriu nyau kra nak kien ke jong ublay ke ong kumyo dami la kersyan yang nadu dangka me la shimno mame yang naka ko kami jonga ke jing yaro
jonga yami kalong barabor ngas ngutho hang ni kat bakum kak chin ka jong ublay upan siya yang ngas ngutho ba om dera tayanga rayangi paro la kersyan da ublay nado kakpo kakmi ka jongi amen namar balay nga ong kumta balay nga ong bala kersyan da ublay yang ngibat ngidon ka daw bangin ya ro ya ublay ngidon ka daw bangin ya ro ya ublay namar bala da ublay kersyan da ka baburam kidon kiklong kiba nakakwahi kilalet no anak ni kapertai kin pan yui kan ni kapertai henre ngipat lada nginem lada ngidang longkum ni kumbangi long kamut dai ba ublay ula kersyan yang nado ka kwa ka kemi ka jongi kamut ublay udon ka daw yang ba dia pi balai ban pendan burom ya ublay om dai ka daw ka ba ki babon ki patip ya ublay ha ba ki arakhe ka sikha ki arakhe da ki jingwai pertai haji syare ban ya ro ya utrai henre ngamben ye kita barok namar ba pli kempat sngo tho dan rekat kipas ngau pat dan bahkan ni kubor kapa ngayo ban walam sapi na ka jim ka jonga kan long pat ka jing kai ken ka man la ka si ba ha ka si kha ka jongi ni hapan pendon rom yo blay om dei da ki bilor biar om dei da ki bilor kiat om dei da kata ka jing ele tamasa ki ba live ho jai live ho rukum kak jin ka jong blay ka ong kumno ka ong ba na mar kata ni dei ban ya ro yo trai kajinya ro kam dei bangin siya ro tang nakasintor ka jongi namar teng nginang taman ya ro tang nakasintor nila jeseng tang nakasintor ni ong bangilong ki kristan ki badai betang nakasintor hi henrei om kakam te henrei ai ba kajinya ro ka jongi yo blai kan long habangi ya ro yo trai da kasur ka bangi ya ro yo bat kum joru da ki kam ken ki ba man lakas ni namar don haka jinglong breu man breu don ki panang bahaban kran hapa pulpit ki panang bahaban kran mak tan siau sha ki jakaya la pa pher hanre onda ya tung kho pat ki breu marmet ki mat ba ki dei ki so ki bajau ki bakhang kata kan dei ga jingero ladang ilong ki kristan ki basisha ladang isngo tho pa ubleu don la ka jong ka plan la ka jong ka thong bangim sim la klat no nak po ka kami ka jongi henre hado mentangi dang im ka jingero ka jongi ka ban long bat ka suntor bat ka kamru ka perthai ba ka yo i yang i kin yo i ki ba kumno ka kien ka jong ublay ka ang ngalong kum ka jing pula ya ki ba bun henre melong ka jakari jonga ai bangin long kita gi breu ki ba pula ngada ai ngo si sayo ublay namar ngasngo thu bangalong si sya ka breu ka ba pula bat hiru pia tip hi kumno ba ublay ulala si bon ki kam ki ba pula ha ka jingim ka jonga ka e ka ba phim sem poi perkhat henre kata kalawan jakum hanga ka breu ka ba om ila nget om ila long ba ki e baro kinwan ja hanga ba ka jing ka jong ublay ka ong kumno ka jing ka jong ublay ka ong ba ki babon ki yo i ya kani jing pula bat kata ki yo i hi dala ka jong ka khmat bat ublay balay ulong ka jakare jonga namar habanga re ha u namar habanga ko ngo e ki hukum ki jong u ulong ba u ken ka jing da ka jing ger mentu ka si ba wan tu nyu juma ki don ki balaya kat lo sha surak sha paru ba ki la setting pala namar ba ula jur du nyu juma hare habangi snow tho ba ka jakare ka jong e ka de utrai ni shong bai ha yen ni klam khore ban mi chani chatai harenga su ong tu ya da ma metrai na bangilong ki jong me ublay udau keringi ulong ka jakare na balbalay bangi pendan buram yo ha par bas ngosi rungi pendan buram yo ha ka por ka bangi kemen rungi pendan buram yo om daira kum ki breu ba pli ki bam padi tho yo trai das ngosi ru pad usaitan da kemen ru pad usaitan da ya tho song kurem ru pad usaitan dam de hijue perkai bat kum ta ter da ya khawai si kharu pad usaitan bat ya kwa bangan ai khu blay kerpang nakabenta kito ki sangut ki balaya abmit man wish yang menit namar ba ublay ula daya bu bat nga ya ka jutang nado ar hajar kharlai wong kat ki ba korku ya pha nganda korku ya ki kat ki ba pen kemen ya pha nganda pen kemen ya ki bat ngajuap kemilan tiru makin don be mano ki ban wish yang marsen kelaterek kamu bakin wish yang bangan yo ban korku ban ai ka jing korku ka ba
ham special ya kita kipriu kipa da upmeet but ya kita marohi kipa suwa bakan ikan ru kan lek no kipa wish yang ka ngan yo pan kurku ya ki bat ublay ru penlong ya kata bangan kwaru bangan bohi da ka kerteng kita kipa lapen kemen inga men miet maladap da ka jing kemen ka bakrau ide imi pado mensang maldi padi pun baisan baka ka jing kerpat ka jongana ublay to kan long kakum kakcin ka jong u ka ba u la kular yang man la usna buong ka ba pan kran ya kita ki ba pen kemen ya pa ka ni ka si ka jong pa da ka ba long kan long te ka ba ngabo na ban ta jong pi ka jing kurku ka long kum ne ka ba pikir pat ha ublay nga nom yos ngau da ka ni ka sport ka jong Henry ka mensim ka jong ka ba nga ju od ha ka jing duai plit mensim ublay unya side lang bat pi bato kan long kata ka jing duai ka jong pi ka ba ublay udah shem singau ha bat unjuba ya kata ka jing duai ka jong pi bang ada singau men hadu kata Henry nga singau lengo ba ki don ru ki breu kato kat ne ki bom ju kemen bat ki ba buri ya ka sika ka jong ki Henry ka ba nga kwa bangan ya tho ye pi ngam ong ba pin ya khawai dawai ni men tangi klam ya khawai ngi dan tangkat nungot hang ne kumno ngi dan tangkat ar la ne khalai ngot hang ne te Henry Hila aban chu shet ta i justem ki ta i do shi pawanis ten kilo pi atan ki jing raya roi fry lada pi dan kek ban ya aru mentalai yo hi ki ba tang ar spa lai spa ru la yo hi ki ba de lada yo rom lai re Henry ba pin le kemen ken namar pi ban kemen phai ki ka snik ha ka ba ublay ula aya nga ba di pi namar ki don ki ba kim yo ya ka ni ka snik ha ni de ban yo ko phai ki ka snik ha ka jongi ka ba ublay ula pha yang ni sha ka ni ka perthai namar don ki ba perthat ni la ban le snik ha tang ladang ni don pisa kan rangi ni pendut kan no menta bangi wan chane namar balai bangam yo kalat bangan khot kum banga ju khot man laus nam namar ba ni dang ya shna yeng ni bon ha ka jinglot Henry what I te ba ka ni ka snik ha ka jong ngakren ya la de Henry kan ne kan long ka ji kai ru ya no ba pi yo ine am kini ki khulong ki baret andala dap snik ha kila ya tho te satu sto ka de ka snik ha jong la sha la si sa wish mo yang na Tengi ni ban long kum ki khulong nga ka ban ba ha ba don ba wish mono bat ki don ru ki jan breu ki badang long umpat singau tho ba plit dala ya tho ba de snik ha ru ba ki nong happy birthday ka ba e ba haringan ni tho ye pi la da pi ong ya no pi wish birthday ne mi ni no ngai thoi pi ka jing man ka ba khra wala da pi mi tho wala de ki nong shun ki jong pi la da pi tip ba ka de ka snik ha ka jong ki la da pi wish nem ka jing kur khu ka le cha pi ru ka jing kur khu ka le chi ki to ru ki breu namar ka tangi don kam bangin wish ba pi don kam ban kemen ha ba ki breu ki wish ye pi namar ka ta kam long ka ba bakla ba pi ya tho ba man ta ka snik ha ka jong na namar bale ba kemen te bas ngau te ublay der kang ba yo ban khot chipon ki breu ba yo ban khawai ngin ya tho kanai ki breu ba ka snik ha ka de ka jong na sayawan ha bom yo ru ya tho ken la pi yo banai ru ya roi fra dam yo rong bujing duai se na man ta jong namar nga ni thui pi nga dap da ka jing kemen ka bakrau man badap si kha nga ma lau snem nga ju ken David ka man se nga long be kong ki khlong ki badang red Henry ki don ki ba buri ru ki bom tre ani thui pi ki breu ki ba dak wa ki sha ya ka sni kha ka jong ki ba kin le kemen ba utrai nem wat ha ba kim tip ya ka tarik ba ya ka sni kha ru nem ki ashna no kombashna ya ka sni kha jong jisu ka ba ngim tip na ba balai ki kwa de ban penen brom ya ka sni kha ka jong ki Tenamar kata ka long ka badai ya pi la da pi don ki lok ki tengah ki jong pi ki men ki para ki jong pi dan ka man wish ka lok ka jong pi namar don tentang ulok e ka lok om wish badir ka long ka ai bas ngausi hado kata tentang ka lok e ulok kam ka maru la klet ru hari dai ban tip ya ka lok ka jong pi ba bin wish badir dai ban tip ya ka bai ka jong pi ban wish badir ya ki khon yo ra ban ya khawai da wai thiết tang da ka plan thiết tang ki ai ro man ta ka si kha jong pi khon ngin ye le kemen ngin ya shat da ka jing raya ro i trai te ka ta kan long ka jing kur khu ka ba krau ya ka jing em ka jong pi bang kwa bang lai khu play ya pi ba ro ki ba la ya wan tit giving namal ngadi ka priu ka baju ang para bor wat ju wan tit giving da wan chuan be kum tu da dei parash nong pi sok ha la da nga khawai manga na ba belai namal bangam ju khmilan ti ki gift ki ai ti phimlan kam manut bai kali hila be ban wan ha snik ha ka jonga namar bakade ka snik ha ka jonga balai tengan penlet pisai pi nga
phi kun pen le yu ma phi nga te Henry namar ma phi sia ma phi dap da ka jingi ka ba kraw nga wan habangam khmi len tiru phi la yon rai ki give na ka bata ka jonga te ubleu nyo ban kur khu ye phi bat kum ju ru nga ai khum le ki to paro ki bala wish nga na do menam stak lamba ki phone calls bat kum ju ru lamba ki message ubleu no kur khu ye phi la shibit da miet ngan sio ban bu ki kentin kur khu na am da ka jong phi paro chua ba uni snap on lek no ngan sio ban kur khu ye i wei i bala yo ban kur khu ye nga ha ka ni ka si te nga ai khu ble ya i theire ru i bala ai give nga da ni ukik bangin sio ban yo ot ble nang kur khu i theire chibun ya i mei bat ya baro hi iki para ki jonga pisa baro ki bala yang wan hang ni ngada dap da ka jingmen ka bakraw i mei la ai ka kali i maru ila ai ka kali ublei unom ino ya pisia hanre ublei unda yo ban kurku ya pilang baro khoi hi ngada dap da ka jingmen ka bakraw te da ka mau nang ni shikman ba wat jupure ya ka sni kha ka jong pi ngada pimbure kindon me manor ki ban kurku ya pi bat ngak mau ka por ka bangi le chati sipa mau maram dai mau maram ngala yo ban kurku ya la de ban habang ngala kurku ke ke bang ngala kurku kala urlong pe mentang khurpat ya pisia baro khoi ba pimbu ka jingduai na kam ta ka jonga mangarungan bu na ka bentai ya la de ban kunjuru ngan yo ban bu na ka benta ka jong pi baro tu bleu yo ban kurku ya pi baro ki badan ringkat hang ni ban kunju pi baro ki ba yo snau ya ka ke panga la yo ban kren hari ka por tiga buram barok hanya ai lo chau blei bau blei ulong ringkat ban ni bat ken mau nang ni shikmat wat dom buri ya ka sni kha ka jong pi yo ban yal celebrate ya ro ifrai pi yo ru tang ban lekmen bet lekmen kum nu biang bet tang badan kam ban lekmen bau trai to blei ka jing su ko yo ban kur khu ni nang barok wat ya ro ifrai to ni le ben ya pi wai ai no mula kurku ni kan ko pa kurku ka sa tam ka chom men kurku para jang akin ko pa long lakloi atrai ka ba ti chok atrai na ya ka si atrai ka bon rei ki kam ti ki jok u ken ko pa e tanga hendre ban wan penya ka kali sadu sani ken ko pa e tanga men kurku para habok jang akin ko pa e tanga da ki jing kurku ki ba tam ki jok me ken ko pa e tanga men me no para jang akin we ka sin jam ken ko pa e tanga na mar ki la pen kemen yang atrai na ko ai ba ka jing kemen ka jong akan le khai sak cho u ken ko pa e tanga hum ju nam tai me bala ai yang bat ti bat jat bat met bat jing mut bat jing perkhat ban men sim baro atrai na man bang adap si kha atrai na mji no yang akan ko pa e tanga wat haba ila persyang ba inno ban atrai na ngai ba men sim jo i atrai na kam la la ban sha atrai na lam da ila dan ringkat ban nga atrai na men kurkui me da ka jing kurku ka ba hatam ka jo me ken ko pa e tanga men da kurku ken ko pa e tanga men da kurku atrai na maldi ken ko pa e tanga da ka jing kurku hatam ka jo me ken ko pa e tanga o men da kurku ken ko pa e tanga men da kurku ye emi atrai na men da kurku atrai na kumba me mela pun pa atrai na kan long ka buram ka batraw ha ken ko pa e tanga kumta kan long atrai na tang kan nang man ye me ban shakri me ban le ka mon ka ba ko ka jo me ken ko pa e tanga ban men da kurku kiri wan da pi atrai na ring ka kini ki kon ki barit ken ko pa e tanga men da kurku ka ha ki ba lo ha ken ko pa e tanga ngas no ngu shi mon atrai na bakala yo ya ni kala atrai na ban atrai na ban pensinga ni atrai na kum ha ka si atrai na wat habangam yo ban le kata ka jingnya kawai ka he atrai na ni la yo i jing kawai ibarit ken ko pa e tanga ka kerteng ka ba ku ka jo me hare kala long lak loi atrai na ban baka shakri ka jo me atrai na kanam do ai la kanong ken ko pa e tanga namar ka jingwan ka jong ka atrai na bagi kun ka jong ka kala long ka jing men nga atrai na bat kum jo ibado ru atrai na nga alot ka buram shame atrai na bagi bado atrai na idor ringkat bat ngi ken ko pa e tanga ngadap da ka jing men ken ko pa e tanga habang ayo ban kwat par habakin tat ken ko pa e tanga long bala ka kui ka kerteng ka ba ko ka jo me nang ka kui bado ken ko pa e tanga haki ai baro ken ko pa e tanga bat kum jo men ai kan met ka ba kia ni ken ko pa e tanga bat tu ye pon ken ko pa e tanga men ka kui ken ko pa e tanga isan ken ko
pa ba nga kila long atrai kra gi sundran ki jong aking ko pa ba nga kiba ngam jus ngau dunai atrai kra ngam jus ngau kurdo habaki ki don hajan jong aking ko pa ba nga kilong kum gajing ka yang aking ko pa ba nga kilong gajing sok yang aking ko pa ba nga mandagur kupay gini gi bugon ki jong making ko pa ba nga mandagur kuy gini gi priru kiba ngalayo ban let request ban ong pilip sa katit atrai kna kilayo ko angu atrai kna oh mandagur kuy ki daga jinggar ku hatam atrai kna mandagur kuy ya baro kiba dan hapo jungan ka pa kiba yo asngaw atrai kna ya ka jing duwai ka shakri ka jome ka jingre ka shakri ka jome kiba yo asngaw ru mandagur ku atrai kna bang ada duwai ken ko pa ba nga ba baro hi atrai kna in nang balak man ha asni ka ka jongi atrai kna man law snem ken ko pa ba nga ai ngo ya making ko pa ba mamela kurku pala diga shakri ga jo making ko pa ba nga mela kurku dagi jing kurku gi ba hatam ken ko pa ba nga kemen mela pa nga shakani ka perkai atrai kra men atrai kra bangan yo ban atrai ga kurten ga ba ko te jo me nga kemen bangan lek kemen ba making ko pa ba nga man la kasni ken ko pa ba nga shak ni usnan ken ko pa ba nga on pendak atrai kra ga jing sudah ga jing kli atrai kna ka ba don ha ka jing ka jo ngakin ko pa ba nga au blai ba nga ai ngo ya making ko pa ba nga nget atrai kna men pelat not yang nga atrai kna nakaram ko sya paro ken ko pa ba nga nget atrai kna ba me atrai kna men ya ha tuwa jo nga atrai kna men pemadan ki kharu baru kwakin ko pa ba nga ba nget atrai kna ka jing ke jo me gan sinchar nga ba ka jing ke jo me nga laban ye ja paro atrai kna ba khamtam pangandang man it wadi ki ba syon nga aro ken ko pa ba nga long bala kurku kurten ga ba khoi ka jo me ken ko pa ba nga to man kurku ya paro atrai kna ki ba nang yo atrai kna ban ge shak shak ka jo me hado ba kan ni kan riu tari kan lek no ken ko pa ba nga sngo pa ka jing du wai ga shak ka jo me ken ko pa ba nga ba ha ka jo ka por nga pentang ni uke ngapan ketang ni ki jing bam ki bangini yo pa ni bam sngo tenat ken ko pa ba nga ha ka kurten ga ba khoi ka jo me ngapan kentang ken ko pa ba nga long bala kurku kurten ga ba khoi ka jo me to man yo log me ka burom bar bha pan kurten ga ba don bon tang ba jo ji si pa na na sa ha tani ro batru namar ba menin piu ihi nga haban ang habanga kren te ngamla bangan kren lut ya ka banga ban kren namar ba kala terkong kerendang ru te namar kata namar ba ngala pat bangan beteng biang te ngala shu beteng biang mentak nang bakan warra ka jing kurku ya ka jing em ka jong pi ba ki khon ki jong pi hadin habut lang ba kan ka video te ke e ka ba ublei upen pau hanga ka ba ukren nga bat nga ai ngu si shayo ublei ba nga dei ke wei ke brio ka ba nga sngo pha bangan yo ban ai ngu yo ublei ha ki e baro te kham tam ha ka sngi kha ka jong ngi ton kam bahai ka ta bangin das ngo ngu yo ublei te la dang yo bangini khawai ru ngin ai ngu yo ublei la dang yo ban ya khawai ru ngin ai ngu yo ublei te hnrei ka don kam hi ngi bangini le kemen bangini shet ija i ba kham plahi what happening ka jing kurdu ru la da pidoni kita ka do nuot pin yo hi nganam ong tang bangini ot kek te la dang yo kalat yo ro yo try te la dang ngim yo kalat pat te kemod lele re pin shet ha kanu kru kom ru tang ba pide bani le kemen be da ka baru ba yo ro yo try kampun kemod da ka ba ya le kemen ha try te namar de tangi ba yo ban khawai kini shat kemen ha try henre ngiru ngi don kam ban ya shat kemen ha try tang ba ye kani ko wei wat nom klet da le ru em Lesipi os ngau bangala hikai badan kam banilek men hakas ngi utrai te pim don pisa wat nom shim da karam da le ru em lada pim don pisa ban lek men kumbang om ye pi setan da kapeleng rute ada yo wat tang kapeleng rute lele re shat pet kumba ju shat ru tang balek men te ha ka si kha ka jong pi pa duai te hano bakin ken ma ban duai kerpang nang ta jong pi ya long jiseng hayeng pi manga bangam yo kalan menta bangan khot beriu bangan khot iki pastor ban ai khobor pi nga ai khobor hi nga kurku hi dala de te kamut ba kadon kam hayangi bangini lek men ha kasngi kha ka jongi ngim judai bangin buri kenya kasngi kha ka jongi mat kani ka wei ru ngakwa bangan ai kani ka jing hikai kat bakum kamon ka jong play te ki bala dep ban le jule le re nama pa phim tep khaya de ka wei don kumto phitip ya kasngi kha ka jong phi tang pa man ta kasngi phim don por ban le phile no la hisngi phile no la shim ta yo te wat nom le kumta phi de ban le be ha ka to hi kasngi
lada ka hab ha ka si utrai pi kwa ban le ru phila ban le ha ying man ne la ne phila ban le ji seng baro hi sngi phin khot jing seng no kum ba khot ji seng yeng kum to te kamot phin le ha ka ta ru kom ye ka sngi kha ka jong phi tang ba wat nom pen bak lai ka tu ka sngi ki ba la ban pen bak lai ka sngi kha ka de be tang ki tu ki bom tip ken bala kha ha u snem u bakat no tarik bakat no la se kim tip na mar ha ka por handai han thai ti ka ta ka ya de ka we re te han rengi di ban nyo kor ba ya ka tu hi ka sngi ka bala kha te se don em ki tu ki ba kha ha u ar phu handai tarik ru te jong u benai bakat no tip ngala bakla ngala klet ladang baklau de u benai ba ar te ladang bakla ru tu map ya nga tang ba don hi uwe u benai u baha ka ar phu handai tarik ba set kut benai no tang ar phu pra tarik bat ki yo sngi kha tang kat no sin re ha ka shi hi ha ka tang kat no sin re ha ka kat no snem ngam tip re nga la klet ya kata tang ba nga ju yo sngo ba don ki ba ngim ju yo ban le sngi kha man la usnem te ka tu ka ya da ka we kin up bit ya ka tu hi ka tarik ka ban wan na mar ba don re utu tarik te re hakitu ki tarik ki ba hakitu ki snem ki bom don ra ka tarik man la usnem phila ban le ha unu nu tarik la se ka de arpu prate phile no arpu khandai ken ba to usnem unum shule la ka le na phi te hen re ki tu ki bada tip hi ya ka tarik ki de ban le ba ha ka to hi ka tarik te nga ni thoi phi ngadon ka por ka pa habang le sing kha nga yo ban khawai he ka don ka por ka pa nga yo ban le bat ki khna ka don ka por nga yo ban le bat ki kum ta ter ka don ba chen ka jingken mau man bang adap si kha bang ka don ka jingken mau ko menen ngi la yo ban le tang ar ka liret dawan hayang la yo ban bam ja bat ki ni ki patre hang ne na mar ki ya bon ki nong tre hang ne badang shna yeng te ngila yo ban ya bam ja ban le kmen kamot la sa jingken mau kan ha ka ji im ka jongi kamot man la bangi dap si kha ka de ban don be ken ka no ka dak ban sa jingken mau bat compare la da ngim yo ban le kmen ha ka no ka ban ta ru tang ba phi la yo ban ai ngo yo ble phi la pen kmen yo ble ka ta em kan man ra ka jing kur khu ka ba kraw ha ka ji im ka jong phi ba phen biang ba ka mai ka ji ru tang ba tang la da phi la le kmen ha utrai kamut phila sngo bha de jing ruai ro utrai phila ai ngo utrai na do ka man sim phila kmen ba phila wan chek ni ka prathai namar ki don ki bri ba tim ya ka sngi kha la jong ki ba tim ki jing im la jong ko manga ba ba yap no hi ko manga kum ta ki set kren te kamut kam ju bha ken bangin ong kum kita ki chat ki ten bangin ong ba kum ta ba nga ka bri ba kum ta ngim ju de ben pen mi kum ta han rangi de ba sngo ngo ha do ka ta ba ubre ula pha yang ngi sha ka ni ka prathai bon sin nga super khat bangalamut ban khat do wat yala ka jom ka jing imru de bon sin kala don tang ko we ka por ma benga te han re uple upla yang ana kata banga sngot kho ba ka jing im ka jonga ka de ka bala sain do do uple bangan long ai na ka banta ka jong u te de namar kata ka daw ba nga da kwa bangan kentulang ye phi ba ro ko uple ulayat ho yang ma da shisha ni long shisha kita ki brio ki ba uble ulat mu ba na do ka po ka me ka jongi na do bampat don hi ha ka po ka me jongi uble ulat mu yangi na mar kata ngi don kumne kum bangi long menta baro ka de ka jingai ka jong u la dangi nang ban sngongo ha ibaret uble un kur khu yangi ha ki ba kraw te na mar kata compare ngi yo ban khawai ngi khawai ro utrai tang ba wat jushim da karam te phim yo ban khawai hen re le kmen be ha ka sngi kha ka jong phi bat wat ju bure ka sngi kha ka jong phi la da phi bure ka sngi kha ka jong phi kamot phi bure ka jing kur khu phi khang ka jing kur khu ka ba uple u kwa ban ai phi na mar da phi kmen ba uple pha ngi ya phi sha ka ni ka parthai ya ngash ka ni ka parthai uple ru kmen ba uple ha ba kmen em u ai ki ba hatam de na mar kata daw ba madai ka wei ka brio ka basngo ko ben hando kata habadon ki ba wishinga but umen simu bleru ula kren nga nado u ar hazar khatlahi ula kren ba kino ki ba kurkhu ye phangan kurkhu ye phatang ba shaphang ka bangan kurkhu ye kita ki ba kurkhu ha ka si ha jonga udang ong dang mentalai sinem ba teng ha bangan kurkhu ki brio teng ki brio ki ong ka brio kala bet kala khlebet iman ba teng ha bangan kren ki ki ba teng ka perthai kam laban tiang han renga ni thu e phi ki bangan kren em ki or long shisha bat bon sin ngala kran shaphang ki ba om illa ban long han re kita ki la long bat kita ki ba yu ida la ka jong ka kman menta da ngale kumno ru kim ju ong shu na ma bale ki sngo tho ba ba ngale
ngale da ka jing sngo tho ngale da ka jing shampang habang akur khu yunu da ka kerteng ka jong utrai ngakur khu da ka jing pen khi ka jong sim ba khoi om dei banga shu le thau sha la ne kumno te hen rei baro ka de bitang at kum ka jing pen khi ka jong sim ba khoi ta bala pen khi dong sim ba khoi la hi mo klem ong la hi mo khampla te de number kata habangi pla ba habangi kren kat bakum kamon ke jong uplay kawan ban urlong kan ha ka jing im ka jongi te don ki bala jutip hash phang jonga kim sngo pla shu la danga kren kumno ru hen regi badawan thamai let se pen ong kan ni ka breu kala bet imat ka don jing duna imat te hen rei ngam sngo pher la da pi perkhat lenga kumta namar pa phempat ya lanti hen rei ki ba pon ba ki ba ngala yo ban kurkhu haba ki ayangai ka ne ka jing khublei namar ba ka jing kurkhu habang dap si kha ba habang kurkhu yiki ki ba bon ki la yo mat ki jing kurkhu ki ba long kumta ki sngo tho ye kata bat ki dap da ka jing kemen bat kim sngo pla ai ru em te dan pat hi ki ba la ju wish nga han re ka mình sim jong ki ka phai di no na utrai hen re utrai ju sha yang ban klet de ki ba nga tip ba kin sawan phai par ho utrai bat kin sa shakri utrai kham palat bat kin nam phai di chu hiru na mat ula dep ong yang ba kino ki breu ki ba one first kamot ban wish nga ha ka sin kha ka jonga te kamot ka jing kru khu kan wan bet te menen te baro san ngot hi ki la ya wish ha ka ju hi ka por wala da ka jaka ka de na jingai lang ba ki message ki la ya wish nga te kala day ka juhi ka por na marpa kampat poire khat arship wala ne khat arship ho minute dang ya per tang da I second dang ya per tang da I minute te ka mut ka dang de ka juhi te ngadap da ka jingmen ka bakra ba ngayo ban kurkhu ya kitu ki brio ki ba uble ubo ha ka donot nga bangan kurkhu te henrei nga kurkhu hi ya baro ki ba la wish nga wat mentaga sngi te henrei ngamla bangan bo ya kata kaktin ka ba uble ubo ha ka donot ka jonga ngala shu ai be ka jing kurkhu ka ba long bet kulum te henrei don bo na pedeng jong pi phim tip ru te jui la le re ba phim tip henrei bo na pedeng jong pi tip na mar bale namar ngala pe ka tu video ka ba ngala batai ngala request ngala ong saya wish nga ngai ila pon ha ki ba pet te henrei don ki ba klem shim kiare namar ba teng ki bru ki ong kani te ka le khlung dap si kha te la shule ya tho breu lu khat te henrei ketika kamram junga bangan ya tho balai bangan yo ban kurkhu ye phi namar o bleu pha kumta bat nga itna chi chai ki khlung ba ki chat kemen bha dap si kha ki chat le ya tho khana mo te nga rong na sai tho khana em ta ong ni ngai ngo usra ba tin jong blek ong la dangim long kum ki khlung em ngi nam yo hi re ka bneng te ngai ngo usrai ho oi ka karta ka jonga ngala he mentang ngala ya sau snem ta ma ka men sim jonga ngasu ka nang khlung bat nga nang penrit ha khamat jong blek bat ka banang mi kisi ngas ngau tho nganang yo I ki jing dunai ki jing baklai ki babon ha ka jing im ka jonga bat leng ba ki te ki jing baklai hi nga yo ban pen bet ela ka jong ka jing im ba ngadap da ka jing kemen te nado menta kan mau barobor ba phinya rakhe ka si kha ka jong phi la da phi yo ai ru rakhe la da phi yo ai ru rakhe ha kanu kur kom tang ba phi la yo ban de kemen no utrai ulak kemen pala phi tep la da phi rakhe si kha ma phi am uble ushat kemen kan ha ka jing im ka jong phi te wa nom long kan tu ki brio ki ba kren biria kren chutia ba o pet la le thu brio lot ba dap si kha te han rangi di bandan kum kata kan ka do not ka ba ha kan ka do not ka ba long kum ki khlong kan namar balengin min shu khange ka jing kurkhu ka jong uble na ka jing im ka jong ni to ble ka jing sok yo ban kurkhu ye phi paro khoi bat nga kwa ru bangan pentep shapi le se don na teng jong phi ki ban thamai ha ka channel ka jong ni ai bon jat ba ki da wai ha ka leng ba jonga ba u ble u yo ban kurkhu leng ba ki ti ki jonga nga ai ki ni ki da wai piles nga ai ki da wai jak tha ki da wai pangmat te ki da wai khat ki da wai nyu li ki da wai mix nyu ki da wai pensenge jing hab nga ai ki ni ki sunscreen ki ni ki bangita man sni untung nga ai ki ni ki night cream te ngi ai ki ni ki da wai mau ngi ai ki ni ki da wai nyang so pet te ngi ai ki da wai shini ngi ai ki da wai pen rai kho tang bakan mau da di tu da wai pen rai kho mars ndap di shoot benian no hi namar bala da phim shoot benian te kisa shirkai ki benian te la da phis ngo tho ba ka shirkai pala ka benian te nai penan kam shure
te hanre lada pila shubnian no hikum tu kin nam shirkhaire te kemot kam lele re ken te namar kata pia ban sumaru iki biniat ki jong pi te tharai tang kita hi ki dawai ki bangi ai ngala dep ong tharai ki dawai pile se ai ki dawai khat ki dawai pakmat dawai jak tha dawai sinus ot te lada pidon kami ki dawai ki jongi pila ban phone be ho number phone jongi pra arsan pranon ar nyo sao pra arsan pranot ar nyo sao tu ble ke jing suk nyo ban kor khui phi barokot yaro itrai